431. Ka jingkhia ka dei 3 kilo 438 gram. Sngewbha wan shane shakhmat wan shim kane ka prize ka jong phi lane kane ka nongsiew ka jong phi. Te kaba ar pat ka dei tiket number 2447. Ka jingkhia pat ka dei 3 kilo 184 gram. Te kaba nyngkong ka wan na ka pung ba ar, bad kaba ar ka wan na ka pung kaba saw. Kaba lai pat ka wan na ka pung ba san. Te baroh ki prize ki nang mih lut na ki pung. Ma. Te hano ma? Hano tu ma mynïoh ïa ka bynta. Ai, shisha ka photo khan mari la pynmih lut na baroh ki san tylli ki pung. Te kaba nyngkong ka mih na pung ba ar kaba tiket number ba dei 431. La kane ka dohkha wat ka lubong jong u briew ruh. Ka dei 3 kilo dohkha 6 lak. Te sim ba oma. Mar u long ba satar ba ïa ïa kane ka dohkha. Ka kham heh wat ka lubong u briew ruh. Te si sa sano ba? Sa ha Umnurim. Sa ha Umnurim. Sa ha Umnurim. Jowai, Jowai. Umnurim. Umnurim, Umnurim. To kane ka sa. Umnurim. Umnurim. Lada phi nang ban di siat kane phi nang ban pyndonkam nang ngeit ba phi sa kylla long malik mo. Te ka long de am ban pynmih ïa phi. Ka long mo, barang ba de umne ile. Ba ïa de. Ïa to ba ïa ka hok. Ka long. Ma iba. Te sim ba de ka sa jong phi. 16 lak tyngka. Te 16 lak mo, 16 lak. Shi byrni. Te don shi seng byrni. Te phi da hun lei, lei ngai hantai ha phin. Ban ïa ngi da ka mission. Lada phi hun rah ïa kane ka sa sngewbha bad ki khun ti. Te sngewbha sa leit sngewbha da ka jingkmen. Rah khang shnong ma khyndiat. Lei u nongjop mo champion ka sngi ha. Te phi wan ka number. Ma. Phi wan ka number wan prize. Oi wan bon. Oi wan bon te. Sa la sa wan ka sa wan na hamal beri. Lam na na. Sa wan wan phi sa sekolah muncul. Sa wan wan phi sa sa habang sa wan biang wan kwai. No. Sa phi sa wan ka le sa. Sa wan.